Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Sora Circle haka jingelam President ba Carlos Kharmi haka khat artarik jemang arhajar arpun reu kala ujor sha UCEM jong ka KHEDC ba Winston Tony Lingdo halor ka jingyo lat kitrok ki badon ya ka registration na bar jela kum ka ASNL ba WB ban rong ki than majai ban kamai ne shalan ne ki maushun bat ki wei ki marpo khando kat babon ki kali jong ki trajela ki shabat haba ki penthama ye ki kot kisla haba kran shikila pathai khubor uba Carlos Kharmi ulayat ho kajingwan ujor jong ki shaki GDC kadai lengba kajing ud ki trajela ki badon ki trok kamai hakite ki than kabalakta e ka kamai kaji na kajingwan ki kali na barjela kumta ulayat ho kajing kundu ubat UCEM ubala pensyai baka KHEDC kamla ban khangla de kini ki kali namar ki wan lengba ka Regional Transport Office ula ajing mut ikinong yalam ke FKJGP banyakran bat ka Transport Department lakala ane em ban khangla de ki kali nabar bat ban pej benia e ki permit jengki shwaban rong sha kishnong bordar nalor kata ula pensngau sha UCEM ban pentre kam ka trading license KHEDC yakini ki kali ru Sora Circle KHP Carlos Kharmi kerteng juga kajing ira rekap jong nakalian jong bangilam na po Central Budi di agini kendiat sengi bela diam nilayo kajing ujor naki paradok persnam ki badon naki po majai ki baya le kam kai pateng kam tamaka kam kai motion Bangladesh akaba namar kumbangi ui kumbangi tiap i ba kini kendiat sengi bela diam nakaliang jok kuat kalau permi ke tukoi ke ordar ke ba ba barok ki kali kamai ki ban biang do ki kuat optidiet nadu ka permit nadu ka fitness berkum tater di hadian baka kuat kalau permi ya ke tukoi ordar di kini ki kali barok ki bomdan ki kuat kisla barok ki layang no barok ki bakalong hadu mentahi kalong kendai pesan-pesan mat ki kali kian ki badai jongki pardo persnam jongi di banyo ban khai biang sasisian ni haban penbiang ki kuat kisla di hoi le sin nakaliang jong kaseng jongi mdan ai ban persya abede kata di barokat ki paradok persnam jongi ki habaki fun ki pentib ini ro ki la pentib ba barokat ki lele ki kot kisla ban pendap ki kot kisla rega ika ba pelong pada yangi banwan sani banwan banyak keren banyak kendu ya isiam kalong ba kini ki kendiat sengi hadian balawan kata ordar ki kalina po asam ki es ki NL ki WB ki wan mentah po majai banwan ban kamai di nakaliang joki nong saksnong nang tiro ki nong khai nang thina po majai ki pentep yangi ba kini ki kaliru undi bora ki khasi ki wara hida ki wei pat ki mo ki barjela yakini ki kali ban khai hang the nomor ba menta ko bakalong po majai ki kali ki dan tangat tu kan ki teli ki ba khai po majai dede na kata kada ka wei ka kali kayo lai trip so trip dede na kata kada ngi wan sane ban pensngoi ICM ban hakabiadei bat ka trading license bakini ki kali ki de bandan ki trading license ki babiang khanang balada na kaliang sang jongi kin lek ban sak ki inlek ban sak ki ni ki kali lada kim dan ki trading license ka bumbut kin wan sane ban le ki trading license tingale kran isai be ICM ru be imdei ban ay ki ni ki trading license lada ki wan sane dei ladang ilek yang ting isak ladang i pensange aki lada ki wan sane ki yo takam dan cumut kata karkom kata kajengya dan ti kejongi den nakaliang jong ICM ri la pensai ong ba ya ki kini ki kali ki bawa nabar kum ki AS ki NL bat ki wei ki badai na ka RTO ka bana sabar i imdan kanu kalenti ke ba nang bat khangla ya ki bakum kita ki kali nomor beli ba ka RTO jong ki ka kamiadan je dei ai ba kanika nang ni ka office ni te yong ba ya kini ki kali te ngin habban ya keren ya ki board jong ki jongkum jong ka transport department ka badan hani ka jela ka jongi ba kan hab ban pek kami benia ya kini ki bakum kini kali laki dan em kata ka permit ka basya ya ki baken rung kom sabardar untuk ter nomor kumbala ya keren hintay kalong ba wat ki bus ki bawan na asam ki haban yang no tahang ni kimla ban ong ban rung sa kendong surat maka permit jong ki kamsya bania kumta di nakaliang jongi to nilai keren bat iba i hakabiadei pat dia bakini ki kali ki badai jong ki try ki badai nakani ka jala jongi ki ba ki RC jong ki pede ki de da ka kateng jong ki non tribal di hakabiadei bakani ilakular baya ki gini ki kali ti inom ai trading license lada nakaliang jongi kisang ngila siap yaki lani i pensange eki lada kimdan ka trading license kababiang tinggal ya keren bat iru bayin ai yaki brio yaki manpower yangi banginnya le ka kenja ban le ban khanra hangti hakabiadei bakini kali tena kaliang jong iru ilakular bayin pek lakani ka tayo banwan lada ila ban penbek ya ka bakum kata tiga kabiadei pat ki wei kimat ki isu ki bangilya
Kaliang jong i 8 por nangi yang bahadu panai banyo yai in sapet ya kiwei pat kimat kiba kum be dei pat kiwei terding lesen haki dukan lani ki bat kiwei pat ki benta ke nakaliang jong bangile karan ya tai sani bah nakaliang jong i yang balada in sasyak menta lada kaladan katuka adar makadon ka adar nakakut kaba lakhang banbu ya katuka non tribal kit apo macai kaba jusyak ya ki kali ki por balalai te lada iong balada kakut kalasya in sabu biang ya kanika non tribal syakit bencek biang ya kiti kali kanang bakan yarap kumloban khangla kita kali kiba dei pak jong kiba jela Te kumu piong mentan ma piong ba kita kali ki bana West Bengal ki bana Assam ki wan to ki ke senjam ba kaseng kan sim nama kumolong benda ka diskonsul kom nama abne ye ya trai ya kanika bentangan trengin habani syong bat ka bana kaliang jong central body nar kumbang isu tu i imat kanika kam ka hak ni hak bantaku pada bat ka transport department ka badan kanika jelak lakasya ne em kalenti ya ki bakum kita ki kali bakin kamai hakanika hakiti than borda jongi hatu kini ki kali ki wan ban kamayang ti hatu dei bal semua de ki briu jong ine ki suwan hi bek nang kumbang iyo jengtip hi ka jengtip ka bang iyo ka bang iyo hi kalong bang kim dei ki briu jongi ki bora ya kini kali be ki dei da ki wei pat ki briu ki bana ki wei ki jela ambar baki latip ya kanika kubor baki kali ki bana kanika jela ka jongi buan baki mio ban kamai buan ki layang ti dei na kata kadau ki kumbang itip hi ka majai ki buan ki bar jela ti ngisu tu hi ba lesimo ki bajala na kawai gastiat bagi bajala badan hakani ka caka chungi yesi kadon ka connection na preng joki kumbakalong hi kalong baik kabang itip mangi hi kalong baik baki dei ki bajala ki bora ini kali hatu pi sim ne empat dei kini ba kumolong menta piong ba ti kali jung ta ki trajala ki la sabat menta kimla suban kamai ni sutu ban siu ta katak sukla senjing ya ba hatu ka kaseng jong pi kan ki yakran ne ba sarkar bertembe ya kata ka one time settlement kanang bagi ni ki briu jong ki yo ala ban kamai fi kumbakalong adu mta ngim yo sngo ba kandon kanu kajing lani kata kajing pen sngo na kaliang ki pai ba jong ite ban ong ba ngimla ban siu ne kumta ter kumbakalong matahi ka bang ngitip bang yo sngo kalong ba kini ki pai ba jong ki paradok prasnam jong menta kidang le ba ki kot kisla kidang le ki kot kisla kidang api ki kot kisla ho kidon ki kot kisla le se kiban salai kumbak ki batai kiban sadap no kidon ki kot kisla ba de ki mandang simpo